Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ban khring ïa ki briew kiba kwah ban ïoh ïa ka koit ka khiah ha ka bor met bor phad da kaba ki lan met man la ka sngi, u Bah Pyrkhatlang Khongwir u la plie ïa ka jaka rah mawser kaba la tip kum ka Muscle Matters Gym kaba don ha Kynjor Building ha Ïew Dak Laban, marpyrshah bad ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian. Ha ka jingplie ïa kane ka jaka ki lan met ha ka 15 tarik u Lber 2025 da u MDC ka Laban Mawprem Constituency Bah Ricky Shullai, la sakhi lang da u Rangbah Shnong jong ka Laban u Bah Edward Kharwanlang, u Prakash Pradhan uba la jop ïa ka khusnam Mister World, ki Bahaïing Hasem bad kiwei kiba la shah khot sngewbha. U Bah Pyrkhatlang Khongwir u la pynpaw ruh ka jingkynmaw kyrpang ïa u kpa jong u, u Bah B S Kurbah, uba la bam kwai ha dwar U Blei. Ka jingkmen ha kane ka janmiet ba ngi ïoh don lang i Rangbah Shnong, khamtam i Bah Pyrkhat, i trai jong kane ka Muscle Matters, bad kumjuh ruh i Bahaïing Bahasem hangne baroh. Kumba phi i hi ki don lut, nga i hi ki Khasi suda, te long nga kren ka ktien Khasi. Te ngan kyrpad rit ïa ki Bahaïing Bahasem jong i Bah Pyrkhat, bad i Bah Pyrkhat Rangbah Shnong, ngin ïa don lang, kin ïa don. I kmie jong ka ïing, iba long i nongai mynsiem ïa ka ïing ka sem, khublei shibun ïa me. Ong me hap ki lang kane ka por, ba kane ka long ka jingsdang jong kane. Ïa kitbok lang ïa i Bah Pyrkhat bad ka ïing ka sem kumjuh, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngi ïa don bynta lang ne. Bad ka long ka dak kumba la i la dei i me mo, ban ot ribbon, te mut kane ka gym ka la dei ka sngi kaba ngi plie ïa ka. Te to ngin ïa rung lang baroh, ngin ïa kitbok lang ïa kane ka gym, khamtam i Bah Pyrkhat i ban pynïaid ïa kane. Khublei shibun le baroh. Ïa la mo phi kin la khmat le. Please. Ïa, ïa, ïa. MDC jong ka Laban, nga sngew kaei kaei kaba kongsan ka long hi ka koit ka khiah bad khamtam kane ka juk kaba mynta. Ma ngi hi ka bam ka dih ruh ka la bun hi kaba long artificial. Te ngi la donkam ruh pat de ban supplement ïa lade da kita ki exercise ne ki bam ki dih bapher bapher. Te nga sngewdap da ka jingkmen ba ïa don ryngkat lang ne, khublei, ai khublei kyrpang i Rangbah Shnong ba don lang ryngkat hangne. So ïoh paralok, kumba i la ong, ha nga i long kum hynmen iba ju ai ka mynsiem na ka por sha ka por, haba ngi trei ki bynta kiba bha na bynta ka imlang sahlang. Bad ïa phi baroh kumjuh ki paralok parajor bad ki bahaïing jong nga hangtei kiba ïa wan synran lang, i Bah Pyndap bad i Bah Talun, bad kumjuh ruh i paralok iba wan ne ba heh met, i Khaiñ Peit ruh, I would love to welcome you. Thank you so much for being part of this journey of Bah Pyrkhat. And we also welcome you to our locality. And it's nice to hear that you are Mister World. Yeah, recently went for Te nga ruh nga la don ta ka bynta ban pynbha ïa ka met ka phad. Lehse kaba ha nga ka la shoh bha te, kane ka rejection, it turns to the best motivation in life. I was rejected in 2019 by 19 votes. I work hard. Today I'm accepted again by 1100 votes. Balei hap la ïam mo. Ki don ki student ki ba leit pule doctor, ki ba leit pule engineer. Ki la long doctor, ki la long engineer, whatever they aspire to be. Hadien ki la long, ka don katu ka jinglong emotional jong ki ne. Te kane ka dei ka jingïaid lynti jong nga kaba la bun bun snem. Bad nga ïakynduh shibun bah ki jingeh ha ka lynti. Hynrei U Blei te ka bar u ju ïeh noh. Bad U Blei u ïalam lynti ruh ba ngan ïakynduh ïa ki briew kiba ïadei ha kane ka kam. Bad kiba ai lad ai lynti, ba pyni lynti ïa nga kum i Mama, i Rangbah Shnong, i Bah Ruki, bad baroh ki kiaw jong nga iba la support ïa nga. Ïa ki trai jong kane ka building, i Kong Bashida bad i Bah Peter, kiba long ruh ki trai jong ka Bethany, kiba la ïarap ïa nga, kiba la support bha ïa nga. Ki bahaïing bahasem jong nga baroh, ki bun kiba kham lah ban don hangne mynta ba ki ïa bun kam. Te, so guys, thank you so much for coming at such a short notice. Prakash i dang don competition mynta, i compete ha sa khyndiat katto katne sngi kan don competition jong i. Kam dei kam kai, kin wan ruh na tei sha ruh shapoh Shillong. Te shu wan khnang khnang ka namar jong nga. Thank you so much. So, and everyone else kiba who's present here today. Te ngi hap ïa kren, ngi hap ïa wad ki dor, kiei kiei ki machines, kiei kiei hok, ki don kham rem, ki don kham nat, kiei kiei. La laiphew tylli ki company nga la kren all over India mo. Te i Siddharth i dei ba peit ïa kane ka Impulse, ka brand, kane ka international brand hapoh Russia. And nga dap da ka jingkmen ban ong ba nga dei first ban wanrah kane ka Impulse hapoh Shillong. And it's because of Siddharth, thank you so much. Ine i dei napoh Guwahati, ine ruh iba dei napoh company jong Impulse. Oh, you've done so much for me. Thank you. Thank you so much, Siddharth, for everything. Tang kata hi, nga kwah ai jingkhublei ïa baroh kiba don hangne khyllipmat mynta. And everyone who made this possible, thank you so much. Naduh ki staff jong nga, ki pakhynnah jong nga, ang ter shi don. Also request Sir Prakash.